Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not prapra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Parlok baro, haki paranong song baro jongka nongpok si jongka Riboy district batka jela gedungi baro kowe. Kumbangi tip mentah kari bagajak pendiri ujungi baro ngiyai lang ba giniki jingjar hakaba uniuk yang jingpang COVID-19 bawan lang ba jong coronavirus bola pentami bola pen kelumar jingbut ya ginong song baro haka pertei baro si teluk markta kan kapor kumu nong mikpat nasngoban pensngo batto kane kimat haka bede bat kejing penkre jungi kemudian baniada naumi punyang jipang bat pegi gilat kelimti kiba kum kinong mikpat ni persyang ban wat na kabanta kinong song gibi kijungi haka bede bat uneu punyang jipang kumbangi layo sngo gijing betha na kalyang jong sarkar na kapor chakapor kumno bangin lekhu ilade kumno bangin sat ilagi jong kiti gijongi la kumno kumba ar 4 second man laka ar kenta ni galai kenta bat kamtam habang iwan jingwan no bangin bujli kijan gijongi ngin bu laga jong bat bak pomsan kalong bangin kiar na gijing khubli kiti gijing songjan gijing penjan na ibu priu shawi pat namar kata gini gilong ki ba ni kum ki briu ni deban but kat kum gijing betha ki bla penmi kerpang na kalian juga sarkar khamtam na kalian juga health department namar kata kum kinong song ni ki don sibun ki paran song jungi ki bala kongu ki bala but bat ki bala persyam ban but ikini gijing batai wana pering gijing di babun ki siang wat la taru gidang don kat tukat ni ki para nak song di jungi ki bomda suinyo ka jing kerpat rit ya ki kalong bakin sengo baha ban kiar na ki jing elung pada ban kiar na jing khubli kiti ban kiar na ki jing persyang ban nom suinyo ya jing betha jong sarkar na sengo ban kerpat ya ki nong song ki badon ha ki kaput bordar asam ki bakan trup ya karib hoi barakoi bat kejelang jungi kumba ni osngo hakini ki hisngi asngi wat ha kejela asam ka bahajan jungi hang neru ladon ki positive case kumut bau niu kunyang Jepang ulangat ya ki parang song ki badan apo kejela asam bat kata ka jahang ni hajan jungi apo jagiru kabangila akan sutu kade ka kawin na ki sor ki jaka kabaki nong song jungi ki smart balik yo litil ni sutu menta kamdon su yo hat ndre ka tu ni ki dang don ki nong song jungi ki ba persyang ban lek sai ki ni ki jaka ban yo ki jing don kam ki joki ni sutu ki jing don kam ki don sibun ni ha ban ya be ki jaka ka kham jang de kham tam ki ni asngo bu ne ku jang Jepang lopoi hapo plawing ki jungi jadi ban kiar na ban lek se ki yo ki badon hapo asam kham tam sonopur hajar girut bat kui di benta jong ka asam kani jing kepat na ka benta jong ki perlong song ki badon hapo ki porda area na sngoru ban ong ya ki paranong song hang ne hapo nongpo ka balong kum ka sorit ki ka town ki dangdon ki nong song jungi bahadu menta ki bompat suinyo ya ka curfew ya ka lockdown ya ki jing bom sya ban ya syong palat sanut di kidang don kinong song ki barang yami dang yelikai kidang ya kemen chane satai so ban kerpat ya kiru bikin so hawan burom lem ya ki jing betha na kaliang jong ka soka ban nong yami sabar bangin like nang yang Jepang kumbang itip sinong nongpo ade kudan harus surok ka bolong kum ka gateway ka kerdop
jong jala ke jong man ke kenta kidon ki kali kit marbam ki bayah kidon kebun ki kali lagi jong ki kamran ki bagi ban ya lembah surok marka tang sumhaban kiar na ka jing ni pala cha surok na wat hasnong ni le kiar kat pala lak tang ha bring ha ban lit jing tit ha kitu kan snong ki bala bu baik lang bai deputy commissioner ban pli ha ka ju ko por ha ki tit jing tit na kitu kan snong bagi kidon la ki de ki jing don kam ku khaw ku kui la ni ki jur kin sumha ban kan mau ban penjengai iwi na iwi le nek tak social distancing ki khat kalong ko kong san ha do ta ki paran so snong bai porok ni i na di ni kuat ni da tengkai bingi da burum ya kene ke jengim ka bangi yo na mar kata ni men usia ya de ha geju ko por na ngor uban kepat ya ki parang song bangin kiar na gajing pen sapriang ya ki kupor ki balam ler ki fake news ki bagi khot kham tam ha geju di social media mta ki news ki prepare ki bangi i ha ka bagi don ka to ni ki perlok kila bende na giwe di jalan giwe di kiri bersang pen sapret ya ki kubor ki balam le te kita verify swa kita pensisa swa tang ya ki kubor ki pensisa bagi kubor ki badai bagi ba ai jing mentoy ngin share para mangi kenang matan dong jing mentoy na jungi ban ngin kham kia na jing pen slur na ka benta ban share ya ki kubor ki bomde ki pensisa bat ki snong prepare ha kan ka dong than juni ngi ha ki ni sing asni kila sedang ban long alert kila don ka jing up snong ki volunteer prepare ni so borom sibun ki ni snong ki bala persang ban tel kam ya ka jing rum pathar jing yak pathar jong ki tu ki briu ki suya ya klem kam namar kata ni ai borom ni ki bat kinang pe perman ma bat bahkan unu jaka ki bagi snong ki jungi ki bu ya ka khardop la ne ka gate ka bakin kham kin sngo bah ban bu ya ki volunteer ki jungi ha ka ba kan nomlong ka jing na ka banta itu ki bukit de pang ki bestom itu ki bukit ya ki marbam ki mardi por ki de ki ban le kanang bakin yo ban ya lang ba ka tu jaka ni sutu ka long ka ba ya ki snong ban ya up ha ki bobun kenta bat singi ban met dan re ka de por ba ya lang bagi jing jenjar in sumha ban budien ya kini ki jing kerpat ha geju ko por so ban kerpat ru ya ka sorka ki don shibun ki jing bagi pai ba jung ki ya kendu mata ha ke bede ber ki marbam mardi ki jing pen poyo khau ber ki bede ki jing don kam ki marbam na margata na kaliang jung ki no mi kmatru ki lai budin na ko por sha por ba ki marbam mardi ki ban poy na lor khauration bangyo alung baka public distribution system ha ka bide bat ki open market kani ka yo ka balong ka babaro ila ban ya di thiet ru ni na kerpa ni sorkar ni tre rum kan ban budin ban ya ai bo ba kimar kimata kimar ba mardi jungi kinom duna ki pai ba an song sunong ki jungi bat ngisngau ban apil ya ki nom song sunong bangin long jai ngim de man long panik bat penginong jai lang jong kisnong ki jongi bat ru kidon gitu ki snong ki ba lade ban identify ya gitu ki dukan ki grocery shop ki sumha ban ya sha ki nong snong jongi bagi tu ki grocery shop ki try ki wan ban sim ki mar ni jaka ki pede ban sim bakin li pen poi ha ki snong ki jongi ni sung thu ha pedeng ki jing ki bobun ki dong sibun ki jing duna u khaw la ban yo tak ndiat ki tiar la ban yo tak ndiat ne ngi sha kum ki pai ba ngi sha ya gani jing an margani gani jing ko baro ni ya kendu ha ga bedi bat ki jing rap na galiang ni jung ni ki MLA ru kirang persangkat bala ko mapitip bo sarkar ru kala penbana ya jing rap ka ba wu MLA ni la ban rap ko ba akusan la na ka skim ni jung ya gani kirang persang ban penbit penbiang bangin penpoi se gitu ki longjing ki ba dei hok ban yo la ga dei longbau khau ba kui di jing dot kam na mar ka tangi ru ni kirang song thak ni dan ya le kat bala ban penpoi kham tam gitu ki longjing ki bedu ke jing kerpat bi dong asa kisin ke long ya ki paran song sno ki longjing ki ba kham don kalat ki sobha ban ailat shwa ki longjing ki bedu ki ba kamai man step ki ba bam man met ki badon kam si sha ke jing rap pin snow ha ban ailat shwa bani yo ban rap ya ki tu ki sno ya ki tu ki longjing ki badon han sno ba per po ke ne ka
konstitusi jungi ban ngasnuru ban apil ban kerpa di kinok song ni don apedeng jong ka tapa kani ga bungi akun menta kin don shibun gi jing duna na galiam jong ke sorkar na galiam jong ni kinong ni kmat tende ngi sungha ban yesha ban ni tri rangka na ga benta ban pembiang gi jing don kam apo kani ka ri ki snong ki thau ki jong ni agaju ko por so ban shim ni kani ga kabu ban ai kuble kerpang ya ki spai ki ba kmat ki wi kun na ga benta kini kita manga jungi ki berkentuk nado ki nong yalam ki bahmat jo ke sorkar ki jungi ki berklaim song thai sorkar India sorkar Meghalaya ki ba ye tremet bat sni kumno ban la ban yai pe ya kini ki kam ki jam haga ju ko por ki kong san ki jung kuble ya ki nong tre po health department ki doktor ki nurse ki paramedical workers paro klem datang kai ya kapor ki jung ki ba sumar ya kinompang hakarwi ke jungi hakajala ke jungi la shisha ke jala ke jungi ni padon ki positive cases adu unta tende ni i ba ni long ki wala pen kre kum kinong tre ke shibun kinong tre jong health department ki pen pau sungu ya ke police department ki ba ya tre met patsi ki department ki ba control ya ke district administration ki deputy commissioner ki jungi ki badai po supply department po ka di IPR department po ka PHE but ki di department ki bi tre kumno ba bangin la ban penya RT ya jing don kam ha ka kum kan ni ka por ka ba barok ni ya kendu bat chua ban penkut ngasmo ban apil ya barok ki para nong chong chnong ne ka dong ka thang ki ding jela ga jungi ha ka ba lungba ki balang gi nyam gi ba pher ka bungi ni don ki don ki bangin sumha ban bu ujung duai au ble trai kenrat unong bu unong thau beri bo sumar sukher ini ba un yalam ini kum ka jai ban riu bangin la ban light na kene ki jimpang bat bangin la shisha ban long ki nong job bat bangin la bang yo ka lawe ka pernai na ka benta ka ri bat ka jai ban riu ujung ni kule shukut